Martin M. Dango ubalong unong mikmat jong ka Ranikor constituency but kum umentri jong ka sarkar Meghalaya hakini gisnem kebelalej kum ukongsan uliyo man pre perdaya ka lempung yelekay kan jatball balatip kum ka 7 invitation football tournament araja RFR kabla penya dakathany man kintiu youth and social welfare organization Hamadan Saiko Apoy Ngunrao Southwest Khasil district. Hakani kesengi play perda layo penya lekay sedang dekat Chiang Mut Football Club but kathang Berniang Football Club Hakabawat la kamadan kadanglong kabakhoru koram Henry kirangi lekai kilapan isisa ya ke jingla jongki banya pasat ball bat kabapan itnat ru na kabenta ki nong pekai Hapdeng jong ka jingi lekai nadu basdang haru bakut jongka ka Chiang Mut Football Club kalio ban penlim dah nyau la si gol persya ya ka thang Berniang Football Club kiwe pat ki balon man sakhi ya ka ni ka lempung ye lekai kilong ubakit borlang nongrem kum usambut kongsan uba mestri nongrem lembat kiwe di kiri rangba jong ka dong ka thany kibala shakot ngobha Hakani kesengi la pensit pensingan susu ya ka ni ka lempung ye lekai kenjat ball lemba ka jingpen berngya na ka PHL group na ka Shinong Mountain Southwest Khasil district bat kum joru na ka kenhon Blackpink na rangjadong I walk this empty street on the boulevard of broken dream, where the city sleep and I'm the only one. I walk alone. I walk alone and I walk here. I walk alone and I walk alone. Barok na kaliang jogi ngitip ka football kadai ka way na pedang kijingile kai ki ba parok ki bri hakendong kan srat lani hasor ki snow tenat ya ka football ka way na ki dingile kai sport ki ba let's say what kitu ki bomnang ban yele kai ru ki snow tenat ti hakane janmit na snow tenat banga dorengkat hangni ta ka jing shakhat hakane ka organization bane dorengkat bat phi ban kitbok kirwang nam ta jong phi kerpang ki khon samla ki ba yang hakmat jongi hakane ka por ti tang khendiat kani ka dei ka we ka benta ka ba PUE na ka por na kaliang jong ki riurang ba jong ka dong ka than ki kwa ban kentiu ya ka sap ka phong jong phi ki samla da ka ba ki pli ya ka lat kalenti ban pen ban organize ki ba kum kini ki program di nga ai ka jing khublai ka ba kerpang ya kani ka organization ka bla shim ya ka jingit kli ban sei ki khondon sap jong kane ka dong ka than ka jongi hangne na kaliang jong ka sarkar philai na ka por kala persang ban penbenal yang baki skim ki ba pher na ka mata ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki samla kam tam ha kaliang ki sport ki ba pher dang ha ka khat arterik jong upnai akos jong mata snam arjar ar philai ban kaliang jong chief minister badon burom jong ka sarkar jila ga jongi usar konrat sangma ula launch ka tu ka skim ka yes Meghalaya atau ke skim kadai ban plilat ya ki organization ki ba pher po jong ka jela ba kin yo ya ban apply ya ke skim na ka beta kumno ban ang kentiu susu ya ka sap ka phong jong ki khon samla la kalong ha ka sport la kalong ha ki we ki sport activities la ne ki we ki benta ki ba ki khon samla ki don ya ka sap ka phong ha kan ka skim la plilat plinti ya parok ki organization ba kin yo ban apply bat ka jingerap lembaga ne ka yes Meghalaya kalong hadu silak tingka marwe tinggal ngek ba ki babon ki organization ki jongi kilayo e kapan apply bala ta don ki bompat apply ru ngek ki senang ya budin kane kalau si benta bangin sei ya ki khondon sap jong ki khon samla natu na kendong na kensrot bat hadu ki khapsor bat hadu ki kenja hadu ki snong ki badon hapo sor silong bat ki we bala da ki khon samla ki ju ki yashim mata haka imlang kesalang kalong ka basuk ban penkala ya kanu ka imlang salang na ka babha shi ba khambha tinga kentu ya pi ki kon samla
bahakan ni ka bentar ka PP don kasap la kalau hak football bat kiwi talent ka pisu tho be pidan sngow ha pinon kam hok ye ka khnang ba kan wan ra om ka jing matoy tinga pishimet rei ya ka yeng ka sam nyu pi ya ka snong ka thau nyu pi ya ka district ka jungi bat ya ka jalahi barok ka wei na kitbok tiruang ya baro artli kitem hakan ka por hot itip ba sedon baik ke wei ke ban job ke wei ke ban rem rei ka kitbok ye pi baro artli kitem bala dalong lele na kaliang jungi kwa ba pini job baro ar ten rei ka julong barbor ka rukom ba de bandon ke wei ke ba job bat ke wei ke ban rem rei ngan ong ye pi ba pim dai bantu mesim wala da pin syak rem rei nang trisitom nang pentbet nang pe chai piduna hai pitam ban nang yele ban trisitom susu ban bha susu ya ke ba pi pisu tho ba piduna ha kanu kaliang ka ba pi snow ha ba pi le kai ha po madan mga sukwak penmau ya lade akas nem arajar o siajar kendai spa kendai bu kendai sin banengkong wan yukjat hakas nong nungun raw de hakadas snem nga dang jobshan hakada por kum MLA dang don tang sisnem AA nga wan kanbas nengkong ya u balas abo por dangle MDC nakat parti PDM baar ngalawan haga juga snem hi lengba juga jingkot jong babu strain paduman ban close no ya kata football tournament amde haga ne kemadan haga pote paton ne hang ka harum tarai de ka penlengo haga singi ngayo inengkong I price daki share nga mena patulap tangba haga to snem ngalap de nakadaw kadeka singi ba jingsakin mau yanga amde tang kata hadin lawai football ngilawan bamja haying paduman tarai haying ba strong angto hadin ade bamja ngamut I donation kendiat tangbanga jing hikai bakrau bangala yo hagda singi hadin ngalap nong MLA ki ong kumno ri rongba haba P1 sa sinong jongi amdei ban pinmelin yang ni ban ai pisa ne donation P1 knang hang ne ban UI ka jing jongi de hadin anda pila UI lai jong da ka kmat lai jong pisnu tuhi ayu pin ya le na kamada ka sinong jongi kadang jingsa kan mau hadu mentaru de hadin gato lengba jong kajing ya slok pada babu strain bad ayu tarai nga presang namar kit dawa kendiat konsoy na kamera ben bahaya kan kamadan hi nga claim kun mau syuk kai kamau tangba nga snok kendiat na kamera kacing ben bahaya kamadan hadin bade tarai pila tei daka bormet ne daka energies ne na pidi onang no nam tade la bahas shumon chode koru koram tang tarai nga yarap tang kendiat ban sina kendro antai harum tang ba amon nga claim kun mau syuk